Hato ka Meghalaya, kalong kaba lakhre ban pinya ya kalumpung ile kay National Games House nem arhajar arpohnyo. Haka National Games kila di bendai lagum lulu ki black belt, blue belt tarai ki pani pun. Te hapo kat prabanai, te produce kata mo may be possible, may not be possible. Kan syong kai ka kumba omane, ki cingkersian de ki mo ki coach ki bakham kerpang. Ngapet nga ki nong ile kai ki bayele ka Indian team ki boxing mo ki dan Sikkim Manipur baru ki don ka jong ka kampung mar ki ka state government ki ai ki baru ki bele kai ban Indian team ki dong holdar SI Manipur ta dan susi ban ong hagini ka jela ni padang ala persang mi kini ga euro demar gitu ko foreign dan sport policy ki kena kumba ong i hami mende lawan international layo medal ladi jingsha ladi ban yo kam kata ladi ka wai lupa kum ki ki state ini ki bayo medal wile kai kam Olympic ni Mars 1 kila kabakolo ya gare kampulet mut ban ai ki SI lan ya udar kan badai mo tengi hang ni ru ngani tu ipi hado menta ngi padon kita ki ai bro na de masyo ngadi clear wile kai ngali daga jing daga mon la jong bat daga jing kwa la jong bat nga train hi la de bat ngim dam kita ki facilities ba biang de ondang ila ya ila yo experience so ila iba Hakipo ibu mensua kali recognition nak kalian gitu sarkar kemudian. Jadi kasim jeng bahaba hato nginya sakmat ni ngin sange no. Kabanga kwa banong ni. Kamtam ni baro ki association. Pet ye ki kena shisha ki watbet. Bahak ni ka kam sports untuk ki undai banrung politics. Irang kitay yele kay sport na Meghalaya kilapaw ha kalimpong National Games kaba laipupra hakaba sangut naki kilayo ban Khur Takma. Kajala kalabay jan kumba arhajar klur tingka ban pinbiang yaki jaka yale kai sport hakini ki news nem baladep bat kalala bantay 90% yaki jaka yale kai sport baminta hakani kajala kum kajing ito ya kajing trishtom jong ka sarkar ban kintiu yaki kam yale kai sport kumju ban kintiu bat bay tingka haki jaka yale kai sport kami Meghalaya kala syajit kum kajala ban penlong ya kalimpung yale kai National Games kabalai pukandai House nem arhajar arpohnyo. Kajing kali kabumi menta kalong hatu ka Meghalaya kalong kaba lakhre ban pinya ya kalumpung yele kai National Games House nem arhajar arpohnyo. Barhatu ka jela kala ban Khur Palat ya kashipho Tylli ki Takma hakani kalumpung ha ka National Games arhajar arpohnyo. Tungin persang ban kali berthau menta. Syabangnya sekhmat kepada yang sebai pi kinong pai baru sya ke episode ke batamai jong ke street talk rakani ke por ngakwa ban pin ikedo pi ya kinong isim benta bat ki riu champang ki badon bat ngi hak studio menta ke episode ni kong ning syap ngi don ni iba John F Karshing I badai working president Meghalaya State Olympic Association I badairu secretary general jong ke North East Sports Association but Vice President National Rifle Association of India. Ni bidang subharu iba bantai dor lingdo ibadai MLA Arpukandai Maukanrao constituency President Shillong Sports Association but former sports minister. Ni bidang subharu iba Hameshania Suyam ibadai nong yele ka kickboxing ubalami khmat ya kari hikibabun kilimpung yakun but ubalayo padiangru ya kakusnam ukyang nangba award ha kikam yele ka sports house nem arhajar arpaway bakadu khatwai ru ngidon yiba walambok lingdo ibede governing council member jong ka Indian Mountaineering Foundation rakaju kapor general secretary ka Meghalaya Sport Climbing but Mountaineering Association. Te kajing kali kabaning kong bangakwa man kali hakani kapor kade ya iba Karshing namar kini kade ka scene kabalay hang ni hapo North East ba ka National Games kabalay pukandai house nem arhajar arpunyo kan salong ngakwa man kali ya pi ningkong yakini ka jingel akal penlong ha hapo Manipur house nem kakandai spa kandai pukandai hindi ta hapo Assam house nem arhajar nyo habang ipe ya ka Meghalaya kadung ka jinglong ka jingman jong ka jila ka jong yamenta hatungi di man sngo sarong ba nginyo ban host ya ka 39th National Games ka bansawan house nem arhajar nyo
Te kadai ka jing ojofi ba kani ka jilla jungi kadai ka balai na ke pedengki jilla ka thain lamingi mo ka north east but ngaso wadi wan ai khumle kerpang ya kani ka sarkar ka balai lam dau konrad ke sangma menteri rang badu ka jilla Meghalaya but ka jentre rengkat ka MSOE ba ka department of sports ha ka bengi la ban yo ya kani ka lat mata ban host ni ka ba national games nabar ka kwa ban yathu ipi ba hakani ka kanti man hakani kendit kidon states ki bala wan khamat ban ong ba ai shwai te kala long ka ji hun ka ba kala jubor ba maka Assam ka wan last minute ndai kat kum ka contract de tang mangi bat ka Meghalaya ba ka Chhattisgarh ki badane ka host city contract ki bala soi lupa bat ka Indian Olympic Association ten rai kumba kalong himo da ki mon ki sarkar ki don ka bor ban yute ka Assam dan ka phone so counterpart jonga po Andhra Pradesh turu angin le opi adien te ki jila bhe Telangana nangta u Chhattisgarh mo taru bula soi lupa ti kini kila ong ba ngiru ki kwa no igadi ti nrai ka te ka mo ka jing la jong ka ni ka government ka chief minister buram ba kila la ban pon ko ka suka India ba ka suka India ba ka IUE kila IUE ya ka ground progress jong ki kam bat ki la IUE ba ngin la ban ho sau ar new te dena ta kadau ha ka ni ka closing ceremony hante po Uttarakhand Union Home Minister Amit Shah mo pun pernah ba ka next games mo ni shaka Meghalaya but kani kanti kan compare ru ba kan dan ru kata kajing pelong ka wei pegawai indan wei game ban long haman ka North East states la terwaru ya ki ya ka wei ka discipline haman ka North East state te kani ka format ka bathmai ka ba ngatrai play I dang arsingi dang long ka meeting jong di ministers brokhoi te ka jingkali jongpi langilang nem ke blakhre ne hakani ko benta ngatrai ladangi pej ya ka progress namar haka national game bode kai ka de ka jingbyang yaki jakai le ka mo te kani ka JN stadium ka main stadium hi ka lo ka bakong san e bakatu ka sa stang ka track bakin le bakatu ki up ya ka banai tlang namar ka tu ka bode le ha banai tlang but ki be ki indoor te ngatrai tang lashim snam steng snam ladap ki bobon ki jingtai kin te katkum ka program ka mut ngin long hang ni ka ni ka Meghalaya ngi ka main host la propose ban perbangi sangi soilang ya ka stura subsidy te haturar kindon arlai sausan kat basha ka kam kin long ru sturu but we artli se kan long sha joy dan the rest kan long hapo in and around Shillong infrastructure. Tinggal time kita si iba bantai namar kejala ke berit kum ka Manipur kelala ban pinmi yakini kinong eleka kiba layo walia ka Arjuna Award ru. La kadiha kanu ka judging eleka mo ong karate judo you name it. Mo balai kejala ka jongi kadang excited hadu menta ban pinmi ya kita ki nong leka ki bakam klein lese hakaliang jong ka sport but baling irang eksa ban long kata kejela ban pini seperti bangim dei kata kejela ba ngitip tang ya ka ruai ka siau kaput ka tem ni nakaliang ka sports ru ni don ya kata ka kejingkit kli ka bakhya usibon ba ran pi ga kata ka dijingkli ka ba dei ba na ka benta ki nong ila ka po kejela ka jongi baling ong kumta nginum dei ban klat ba ka sports singa ni tu pi ka dei lupa kawai si benta ka sap ka ba ngi kon khasing idon lagi nong chong snong apo ka jala la de container de shenrang tang ba la dam don ba plelat mut ke ki bakin mi shakma kakut non ta tin rei ngan supen kan ma hondian ne ba haus nam arjar khat khandai mut pen pelong iri baik biang ya ka Meghalaya game ka ba hadin khat nrius nam tibat hadin ngikam ngimut pelong arjar khat khandai plus tu idon no don ka tu ka anong ka jing ki jing kadon ka lon ada problem tinggi pelong hu arja arfau but hang ni ngi pelong yang ni ka Meghalaya game kalong sisa hadu kata ta ka bapen so komen at ko pang dang long minister bangi I sisa ka sap jung ki khna but ge shem benta shirham
Ti kan ni ka Meghalaya game kala de ka wei ka jing ka suthia ai ki khon samlai ki jongi ban ngi ka jing long potential ba ka jing la ka jongki tibat kumta ter hadin ka arjar kat khandai arjar arfuar ngi pelong biang ya ka Meghalaya game baru arjar arfuar nganong ngi pelong ya ka North East Olympic ka ba baro po ka jela bat out ki North East state ki la yaro ya ka jing la jongi ban pelong bat hang ni ngi isha ka sap ka phang jongki khon samlai ki jongi nang le ka ti ka jing le ka hi ka don kam bangin betel ti bangin pen biang ki ai ki infrastructure ki ba biang ti bat ka juga por ka jing aimen sim tinga iba kamdon jing bagi khon samla ki jongi kila ban ya chakmat tangba wang ipi kan mau bakan Manipur ka jing wan joga national game ho khat khandai spa khandai khundai ka kiu nang tu judge ngai tu ipi baka spawa wedi bat ka sports bagi jing la kai dai tangga football kiwi ki jing la kai tin rei play ipat hapo arjar nyu ka asam ru ka asam ka bangim poi perkhat ring di gitu ki university youth game ka pelong daga sarkar India khelu India yang tu ka pawa ka asam ru temut ka jingdon jong ki ni ki tournament ki bahe ki event ki bahe ka di jing play lat plinti ya ki khana ki jongi ti ki yo lat ki ni platform bahe ban mi inri ka tu jing le ran ka tu jing sngo jong ki bangi wan nong kondong bangi paju le ka ki event ki bahe ka ja no nama de ki yo ban shimbentah kini ki jing la ka na ko ke por te gane ka dei shimbentah ni tu ipi ka national game kan dei ke jing play lat pelenti bar ki khana jungi kembang i menta ki tharang bat ki da angnot te ka jing khublai ka le chaga government bangi tikna ba arjar punyo kan long national game ni bat nga tharai kan long sija ka jika burom ya ki khon samla jungi ki nong la ka bat khamtam ya ka jelai bro ko tinggi donya argut ki nong ila ka ni shwa bang kli ke jing kli phi ba hami hatu phi ke menjur bat ke begini kiri orang ba argut ki nak sujab keren mentan ya habi mo jika jing menjur dan i sport export minister benong fi nong ilam i ocean i surgeon kharchin but kumi nong ila ka hi mo ke bangala ban ong ba dan kam ka jing ai mesim na ying na sem na snong na thau ta neki society hibro kawai kumjuru neki sport ocean ki coach ki nangta neki sport administrative naka government ro maga bun sinu khna hi teng ki don i bun ki talent bun ki no le ka bit ki wan neki bom don hindai lada kini ki badon ka bor ki don ka authority menla banirap lada ki mira ki du no ta musim te ngasit ong gintin mo athletes need facilitation not felicitation kadang kong gina kam ke kong ginong ile kai dan kam ban I'm simiki om tang ni ngasam but naboro saudong society kenang bengila ban ya fight kin yak te gijing gijing jong i marabun sini ka dala poi gi thong bekam sijrong ting ki atlet ki dan kam ya kita ki infrastructure ki dan kam ya ka proper diet ki dan kam ki proper training ki dan kam exposure lek training sabar dan kini kena jungi kimyo bandon kata ke exposure kat kom gujinga jeng juk umta kata ke talent jungi ka kod no tang hakikin hindai ka dan kam ka jing yarap ka dan kam ka jing support na baro giliang kom ong mene kom suban ne ka liang ka government ru ne ka liang ki sport administrator ru ne ka liang ka sport ocean ka gi coach bat habaro giliang ne society kamju ru ne ki community leaders mo ki school ru kedai ka way ne ba dan kam kan ban yarap iki atlet jungi Tiap hari keren sepang kajing yarap. Indepai hapo kari India jongi ngatrai kata kajing yarap kata attention lakadi nakaliang kapisa tingkane kumta terter ngi iba ka khamno bahasa ka cricket hapo ri India hatungi sakhi ya ka ju kajing long hang ni hapo ka jela ka jongi. La dong hang di jelang ong ya cricket ngong ya football. You say ngan mong ba ka jing the tang ya particular discipline but ka liang jongahi ngapet ba kadon kam hi ban pet ya boro ki discipline ki ba kini ki bri jongi ki dan ya ka potential kam tam ki contact sport dan ki weight games ni ting ki jon ki jing le kai ki badan kam ga height ndai ngi pede ki briu kasi rilom ni don ka disadvantage jongi ni ban pet kin kum gino ki judge discipline bangi don potential kam pelik ba jumut kita kita kala ban yarap ini long pas kong dia halo kani kalau ngomni nga sa sin bang nong phi ba milong don box sha bang yo ya kani ka first step ku ji don lang ji ba ban te dor
mo kum I honorable minister tu kopor ba jing don konrad ke sang ma kum chief minister plan mudur ba ke policy ke sa ha ka draft palat khasan snam ngilali tur way din way ke sa kut ha ka draft stage tengah soba saudi ban ai ka ba hab ai bu ban persengau ba hab ai burom biang ke sarkar arjar kha khandai ke jing long minister langjung ba bandidor ngakan ma ko de ha ka kabinet ka bosong dengkong ha tura ki pas ya ka sports policy pi te klem ko policy ko mut shua ksa ju temata ka wan ka policy but kala don notify na du December arajar ka khandai but kata ka policy kala erap pa ingi ki asian tinga tu ka policy ka ong yu nang ni syakamat ni da song daerah nya tu kapor mo tu buram ni sia ai tu ki cash award ni sia khot nomor ibatang nyojar udah job gold medal ru ngasai jomba hame kini kema di nyojar tu koi mata kala ki syaka arfsan hajar haka state level lada fi job le haka national level mata kala long 100 jar ka national level bat kum ta ter kat nang he ki competition ayu nang he lada don ko singi ang note lagi job ya ka olympic dah ka policy ka tho ka sokar Meghalaya ka kular ban ai ya ki khna ki job subuk ka gold medal ha ka olympics nyop san lang so life holak ha ka world cup ta kala don policy baro ki asian kinyo march holak system subject to performance kamu ta ki di le ki trikam ki asian so katahi ka mai phang menta baka mang tengka ya ka sports ka kala bak so there was a paradigm shift kumbuki ong pareng nadu babi ka policy ka sakaladur ka jing trai kam nomor ba ngirung ibut din kumki trai kam mo ki asian ibut din ngi betong ya sarkar ya ka department kani ka bafila clay ha ka policy la ngidang donru mentaru ki jing ya keren kumnu ban pan bha susu ikata kan nomor ka policy ka long dynamic hap ya penbiang mo matang isyam ba kata ka spau kamdap ya ki asian ku athletics ka way ka inter state athletic tournament da ki fau lak ta kamdap kan kalong kidung asian ku bahaya dan ki barit te kumata mantala nang bun kita ki competition syabar te kadai ka bapi ongpi ngimpat la ban kot kumbalong ka cricket mo tenrei ka sarkar kelas sedang ni nakaling state olympic ni sokomen bakalawan ka policy tangka cash award kabala keladur kina wararu ya ka scholarship bat kani ngasoba mo kat subingi lek lemba kani ka jeng pelong program jopir nganget ki nong sok nong jongi kamtam ki kimi pa ki nyom sim ki ba playing ka scholarship ko don mo ka scholarship lam ta shisnem lada phi perform kan te pun ki matangi I ba katu ka jing kiar ki kena ka sports ki kemi ka pamantangi I ki la sedang dap bang mo ki li on ki khun ki ti ki la sedang ya phone ki bubun ki phone ni ki ong hang nuin lik training ya kata hang nuin lik training kita yes ki jing ki bubun tama ka ski la nang play ka lenti ke tangan phai si ba walamok ban penmi ya kita ki world class athlete na po ka jilla jungi kamri ka basuk ngimpet tang ya ki infrastructure henry ngidon kamru ya dakaliang bun dapi ong well being jong ki athletes ki jongi including mental health ru kumjo katung ka jing pe jonga khamtam ka sports mangai iba kini ki nongele ka ki jongi ki yo ya kata kanam ki yo ya kata ka buram tat hadu kin le khur kita ki medals ni kata giklet no ya ki tega mo ngipet yaki tang kum kinong la kai om kum ki brio hanga shimet ngasngo ngam sngo ya hap ke ge sngo ge jopi kata kadai sha ka pi ong pi kum ne mo la benrap musu benrap no yaki bekan I sajon ba sa bantai la ai ba shisha kum ki player ngidan kam banda fokus ha ka jingin ka ge jongi lengba ka jing kershana government bat lembaga jengkersan nak kini ki state association ke bangi dan mo kamtam na bangi pe haba ngade masong ade upliar bi le kai ngali da ka jing da ka mon la jong bat da ka jing kwa la jong bat nga train hi la de bat ngim dan kita ki facilities ba biang
hande ondang nila yo experience susu nila iba hakipo ko mensua ka recognition na kalyang jong ka sarkar kamdan te kasim jing baha ba hato ngin ya chakmat ne ngin sange no kalau mata ko penduk mensim te ondang nila pe bangi hawa nila pe kita ji bro hak ke bangi syam ting su thu ba nidan kam kinong yelam kiban yelam ya kini ki khana ki jongi na ki future sportsman mo kam tam e kom bol I hamir ya don hang ne mo iba la la kai bha nam sha pat ngi I na ka jing contribute na ka lang jing I kom I player tisha ka sarkar ka la arab bha I bat kom ju ru na rang I kom ki ex player ngi shim khya ka ni bat nginang pun so thu su sha ki tu ki khana ki bai la kai bat kanang yalam kanang plila su bat kham tam e ko bagi ong mane ba ho wat ki kimi pa mantaro kelas dang bantik ban sim kata interest mo ba ban yalam mi ki khun sha kata kalanti ka ba kilai I ka jing plila nilai I ka last national games ru ba katu ka jing yo medal kala ktik su ya kini ki khana ki jongi na ka state ki jongi ya ka ba ka game ka ba om juran mano ban expect handai manta pat na ka daw ka jing yo kini facilities but na ka jing don kini ki association but na ka jing yai treshitom ka jongki manta nge I kelanang yo kata yo men sim mo ina yo men sim su te kam juru ngarong la yo men sim bahana I sabante hati ko por ba la yarap bahaya ka seng ka jongi lu ba khamdam ka sport climbing adong very new ba recently how 2016 hi dang ai kidang introduce ka olympic te manta na ka state jongi wishem ba hakane ka martial arts ki khamlong I pau bha mo ka bang ong ha ka height wise te ka ju yu hakane ka climbing ka jongi mo sport climbing ni don chance ba na recently ni I ba kane ka jing organize ye kane ka Meghalaya games ru kalaktik bar kalanang ai man sim su khana khamtam ka ba kiba kan expect ban yo medal ban ke yo medal ha ka jing yo training ta khandiat sni mo jing yo I kane ki snam khamtam ya sport climbing mo na su a jing mot ba haka shwa bangin pendong ni kan ka 6 Meghalaya game hajuai ngiyo ban pen train ni khna na garu hills ma ka jing maki kilong kiri gibri ki batri shita maki bangi dan kam gibri ki bakhlan haka ba mo naturally ngali lupa kita ki natural talent ngi adan lupa banginda iyo ki banginda polish bahaya ka skills jongki hangtang iyo iba nginawan ra medal shu ka stia jongi te hakine ka Meghalaya games ki na po garu hills ki medal bos katang saya concentrate hane po khasi hill hill jongi hane manta bangi iba kana ka sport very potential omde ka sport climbing hane ki sports bangi shem what ki water sport na bangi don lupa kana ka natural ka jing ai jong ublei ka ba ka jing khu ba shisha te ni dan sha ta ka sab lada ni follow up but ek wa sarkar ka ai but ka mo ka long lengba ki scheme ki jong ka ai ka take initiative tengi hope ba haka national games ru definitely ngin yo something ta ngan kali mo mar persya na mar ka potential ka don ka mapi ong phi ka talent ka don ka jingarap na ka sarkar ru ka don da pareng to can sports in Meghalaya can we look at it as a full time profession without any day jobs anymore mano bala ban juba ka jing kli jonga anybody ngila ban UI kata nomor ba phi da khen tang na kalyang ki coaches dai te kani bangin long nok ban oh hawe ktim parang ki bakan long sustainable dai ba ki nong ile kai kin yo nong na kani mo kin imja na kani te fi tang football ki ba ba wan te dor ki don haka silong sports mo kat nuot ki di license ki mo ki referee ki don kam te pindah khen kat nutli ki football match ki baya keleng ka state komot kadon ka income ko bagio similarly hakini ki week sports mantamo khamtam ngi don ka double advantage nomor ba ka jala jungi ru kadika jala ka ba attract bai ki pai ba ka tourism mo te kamot ladangi combine ka tourism ba ka sports kan lo kai ka ba ring bat kan pen kersian ya ka kamjak po lada piken ngadang yo jingtip manta ba ha gohati nei ki balik jingi menagini si dang puli honorable chief minister ai ka kanika swimming pool mo bola palang ha ghoti mentau de thu counterpart jonga na olympic wong ani kata klien ti nomor ba
mio admission nomor ba hadu lai sau hajar ngut shi singi ki shi banai ki bri ki be ka tang ka kam jingi mo tinga sobat ong ba katangut ki coach ngi don kam mo te ladaka biang ka ecosystem, it's a full ecosystem ka asian ka diban klan ki district activities ki klan ki school mantang ideng ya kran ki school ba education department bikin coordinate lam bat ngi khanang ba katuka inter school jongki lani ki school sports jongki ngiru indio jingtip kan manu ba ki ba tibet pan yele ka hinto mo te kata ka planning karang ya bat ka education department ba ki school ni ya kran ba ki asian ba per te ngasoban kani ka sports kala ban kershan kala ban ai chakpo ya ki mo ki khna ki bmi umdai tang ki coach ki laban lai kum ki physiotherapist ki laban lai ki bobon ki jaikam ki laban lai kum ki sports psychologist ki laban budur habangi pen implement ni ko ke program ka don skui ke program bangi implement hapo jela jungi ba ka bangi don kam ban bu kita ka ba fi fi ki specialist mo nadu ki nutritionist ki psychologist ki dan sports psychologist hapo Meghalaya te nganang mut ni yabul mo tendrai pleng kitu ki ong em ba jon ngi di ki clinical psychologist not sport. so as of now ngidang hab one contract kita na par sakoi ka bolong in high demand ki di ki masio mo kitu ki ba pen kamet te on the other hand ngi bur ba ki na jai ber ki barang ni kitu ka kam ndrai ka sports but ki don't come de ki science background ki batip ki thiet ki sa ki ni kita ki mo the scientific way sukatar kadon ka certification course te manakani ngidon ka Meghalaya ka game chatura dai huge demand ha ka football namtaki ki physio mo namar ba ha football ki bon ki player mo khatway ke silang team to mon arpo ngot don bai te kita hi ki ba sobat ong ba ka sports hi ka complement ka thau kam hi daladi ru ka sports ngai ha ba ka ibu ong mentan namar ban penkiu ban penroi ya ka sports ni po Meghalaya ngim don kam tang ya ka sarkar ni sakoi pat according to my research that Manipur is progressing is because kila involve lang ya ka community public volunteer hatu ngi ya kata ka involvement ni po ka jela ka jungi ba pantai ha kumbalong mentangan itu fi ya kata dengan su ai nuksangan dia mo jadi kini ka football Pikan mau thai ki snam ki balalai ka to ka ni snam ka don ka to ka vivilik ang ni ka ba ni pelong ya ka vivilik ang ni kan mau ba ka long sha ka iki ka ba ngi don ka sports mo ida so kaman yu i ba ki kimi ki pa ki wan yalam ki kon sha po pulo ban betin ya ki ban ya sim benta nama ki don da ka echu group ti baro kata ka jing sim benta ka la isya ka participant ka ba he bagi wan ban ya sim benta na keleng-keleng mri ta na sor mut na nong kendong ru ti kani ka long sisya ka bangi iba kumbangi ong hoi ka football ka la bandai ka number 1 sports kumbalong menta handai ngani tu ipi ka jinglong potential jungi khana jungi pat ngai i ha po ki contact game kata ka dei ka wei ru ka ba ngani tu ipi ngin yo medal nomor ki bon ba kini ki khana jungi menta ki balik la ka shabarling ba ki badon po mothai ki badon po wushu karate ki la ka shapo bar jong kari India represent ya kari India ki yo medal ki wan ki job tingi iba kani ka di ka weiru ka benta ka bang idi ban kham ngam kan dia namang itu hangno bang i suthu bang ngin kham yo medal kham bon hang tang ngin kham pulut ngin kham yarap tinga su komen bang iba benta ka government ko simkia kelawan ra ikini ki international coach ka tuan ni ban sedang ban eye training yaki tekapor kadon menta la arphusan arjar arphun rio khat prabanai khat prabanai kadi kapor ka balingkot tilerangi ong mangin yo medal sibon tingi don kamban traisitom ngi don kamban aimin sim ten ring ong ipi kumbalong menta ka community hi bro ko ik support bar kita terang kita angnot ngani tu ipi bani i ka national game ka blai phunai ni kata dengan itu ipi nganut bat nong lupa menta lada ka Meghalaya gele hakino ginu disiplin ru pini ka support naki nong song kita kala long 100% nga kumbang i nga menta ki angnot kila terang kila keren suruh macam nang bidai bat ka national game life sa ko nga squad so dia deh bidai medal to la bon ki jingli ba mi mentan mener ko opening remark pi ong la ne men yo double tally to te ngaso tangkat ni ban ong mo ngi hab ya keren ya ka jing shisha ni dang bet you sembai mentah right
ila ong iba ban tido mane 1999 ka Manipur ka host mo ika national games pila mundur ka juk ki pat don mobile padeng ka jingklut ki leno Hato kopor it was a very you can kum implement ni to te hendrai hadian khat lai sinem ka sami ka Americom ka job ika Olympics so it took them a decade to produce an Olympian te nawar ni sesuatu kan pimla kan ban produce mo kini ki athletes ki baban tidur di atlet ile ni ni la ile kai por school ten rei pimla ti sim ka simple sport kum mde ka simple ngamor banong sim tang kum ka karate ha national games kila di dei lagum no ki black belt blue belt try ki pon ikon te hapo khat phra banai te pinong produce kata mo may be possible may not be possible kan song kai ka kumba o mane kecing kersian de ki mo ki coach ki bakham karpang kam kan sai ban produce kata ti henry yamta nga soba kani nakaliang jonga kapanga perso ko hoi borok ki kwai kamero chimun stol ong idi nyo e double digit so henry nga soba ong ba ngi hap sedang somewhere ti kani kecing sedang ka kwor jo ka jala kalong bangi sedang ya kan kar nyo and beyond mo nama kadang ka Olympics lada ka India ka yo kumba ka India ka la thong how are pu lai pun Rio 2036 hopefully ya kata mo ta ka ni ka national games nginya yu ngilai mi ki nong job medal ha kayak and canoeing ha rowing la mi but ki we ki sadon hi te ngasoban omba ngasoba kan mau ya ki mo ki nong ki viewers jong fi yang i bro ba ngidang bet yu sambai mentah mo habai yu dieng bon he unsan ban yo ikani ken ti ban yo iktai nginya persangkat bala nakaliang ka sian bro ngi la ya le stom ban penbiang lut rei mo ji hunde mo la pipe ha ka goa nationals ru ha gujarat ha ka goa nationals ngilong ka ban nyo ka football maka kalong da ka ranking sa kawai nga kwan pensiai ba hakani ka national games number 1 hisim ta kidi only the top 8 top 7 mo te haka goa nationals ngan chpon kamau ka ikabja ka nuksa kalong ka football jungi ya ka football ranking hisim nak Santosh trophy te ka Meghalaya kalong banyo mo ndre kan dit u spai na maki spai ki yo ban join ga ki ong services ya ka national games but ki supaya ki ong ba ngi dibin long mangi number nyo number ba ka goal average ka don ka rule playing haka football lada ngatam nga ka goal average ka khambe point mga so kulalong no services number nyo number fra kulalong Meghalaya te ka rule kalong ka host city pat ka goa kayo automatic entry ka kalalong number 8 ngi do na mangi so only the top 7 hakawi ka aliang ngi don bok menta kanti hakani ka national game ngi ban feel ya ka team what ladang iklam qualify kata ka diga advantage bangin ban expose ngi kun but ki world champion kan mau ba kani ka kiban wan hapo Meghalaya kinde ki world champion jo ke India kinde ki champion jo ke India ki beli mi khmat ke India ki kun hangi te daga ba host mangi ngi khna chungi kinyo ya lampat kinyo nya kun bat ki world champion joka dia te job medal ka tang nang habi pe kan sakat prabana ba hami pilai so mantan ya kibun ki project ba ka kini ka sarkar jilla kelawan ra dangshen lingba kini CM elevate ngi ki jing play kini ka True North benta swimming ngi iskwai ru ki project perbawan finance minister Nirmala Sitharaman ru kamtam apa dia ka mau kanu football stadium kwan clean pi yang Hato kapor la dei ne maka sarkar ru kan pai khmat kan shaki way but ki judging ila kai kum gajong pi kickboxing dia lani kum mountaineering iba wala sport climbing sports climbing taki bola manong ba kum benrap mo ya sa ni bro angot kila ikren kajing don hi ka sport policy ka dei ka way ka ba streamline hi ki bro bat ada sport polisi kumba nadui arjar ka kandai la don ke sport polisi ka jinglong minister ni sarbantindor bat di long presiden ni sa karsiang te kani
la persiang benlek mentah keba syadian mo ben streamline ke bro nadu ka tu mene ba baga ka shawat ka por jung kemar gi arjar pra arjar kendai ter ngendang yo tang nyo jarsan spa kita ka shawat gold medal at national level te hagdon jingdon ka ni sport policy nadu arjar ka kendai ta kema ka first bangi yo arjar par ka tu ka facilitation program ka belang khusus tam yo gold medal ka national ripojar te kata ki bro ka I'm sim gi athletes kita kiba dang persiang benilai ru kilai kita ke kasya award ke scholarship te kata ka pen I'm sim ban kermen mo lang bag sport policy ru kin dom tang kata ru ke kasya award ber kunjuru ke kalat yo kami jam ngapet nga ginong ile kai ki bayele ka Indian team ki boxing mo ki don sikim Manipur baro ki don ka jong ka kam mar ki ka state government ki ai ki baro ki belek kai ban Indian team ki dong holdar SI Manipur ta and so si ban ong hagni ka jela jungi padang ala persang mi kani ga yuro mar ki to por ngi sport policy te kermen wala da ngagam yo i kata kam ga jam kamba kibi jela ki belek to por hande kermen nang ban sport policy kan streamline kin yigini kiba kan ai kas ka justice kin yigini athlete kiba syadian begitu ki belek bah kiba long truly deserve mo not for reservation truly deserve athletes ki belek ka hinu discipline kin yo kin ka kam ga jam as per the based on merit as per the sport job quota direct policy kumba CM menakan ni ula announce ka tu ka Meghalaya katakan dia khubar bah walambok ki student ki jong fi dekat lawan yo kam lawan to ka por ni mo kumba wisar mene ka por ngimdon kata ka infrastructure ngimdon kata ka proper affiliation to hag liang jingdong minister lai persang banyak jadi ngadon hi jing dia ru mga kaga arjar khandai ter ngila persang beli international nginang yo tang national handrei hadu mentang hapan yo ti international ke bang job papo Rusia ter Nepal Turki kermen balang bagani interview nang bagani kapan discussion nang ba isar idan ni kin petlem mo hi non discipline olympic discipline nang ba kermen gini ru kin I'm simi ki we ru margim gibi jelar nang ipet kom ke Manipur nang ba kata 1999 national games nang ba ka highly urgency to por kada lang ba ka jingwan national game ka divert kin kimi pa through sports it divert from all social evil te lang ba ka sports ka divert kin yi social evil my intention da bangi invest ka sport aja kangin song kim song lat ngi ilek kai ngi like kin ngi song kim song lat ngi like ka bam gadi ngi like kamtam ngi iba uni drugs pementah nginum syair thma ki bro Henry pementah syair thma ke meriu ka ri India bar ke jing syair thma berjar de drugs tela lagi ki kena jungi ki ngop hodok sega podang red dah ingin produce kita ki athletes ki olympic champion kin namar mentah ka sport ki test ki doping ki test show drugs ki test bidon dawai kembali saban kum kemare syarpoa te ni kermen balang bang sport policy lang ba ka government ni kan siap initiative to fight not only this social evil but as you ni drugs so kan fight kenang ba ngin la ben produce kin ngin I men sim ru mi pa bikin sen bikin pa gi kun gi nu jadi sport discipline bikin invest kenang ba da bah ka jaj beriu jongi da bah ki samla jongi ka jaj beriu jongi kan bah ki imlang sa lang jongi bah ka jela jongi ka bah tiba ba walam ba kumala apen sengu nadu wasdang mo kadon kita ki investment kita ki project ba ka sarkar Meghalaya ka lawanra tu no kri tang ka wei nan skwei du life khandai point iwe hinyo klor ba chaki arpun ripli ki kin holen ni ki sports association kala yaman ta hingim laban ong baka sarkar ka khalam le ngam ong bangaya sha sarkar ne bangam sha sarkar yaman ta hi ka sarkar ka le kla le ya kare baka dei ban le ha ka por ka jong ka kampat long kum tanga thrai फिर के फिस नो यहां के यहां का नमल ngai I menta shisha kana ka sarkar langba ka jing yatre langba ka MSOE ni ki sport association ya yo jingmantoi ba barush kata kapisa ka grant ka bangiyo da kono bangin pinya ka system ki activity bin le ka ki ni zonal ki national ni asan phone ru 4000 nimdap to omne belai ke Khur Palat ya sarkar kin banwan ra ya kum gini ki policies ban ra ya kum gini ki project belai ke simpor kum ke jing sutu hadu arjar kat kendai belai ke simpor hadu arjar kan ka jing simpor na thai ka dei ka jing pam kit khia ni kinong yalam
Tengi songu hatu kapori I sajom isal bante nakajing kia kajong ki kala prilahat pa yangi hadian ki. Tengi hup nama nang syakmat. Bar lembah kajing yalam jong usia menjongi kondat ke sangma. Bangi shisha baga sport kala kiu ba. Tengi hup banang ni syakmat ba kai ge brokhaj ka bangiyo ban ho sia kane kan national 39 national games su dina kata ko jungu. Nakata kajing yalam kajong mo. Bailati initiative kata interest glai kata vision nam tak ini state players tengi hope ba nana shkmat kan play lenti yangi mo kalau aku bersu menerap mah dah kata kebong bibale it takes mah 13 years kata national policy ngaka try ba lengba ka jing simris jong gini gilai bersiu CM bat MSC president and minister gitu kopor kisna nu policy baka kanika gemi khlia ka deban long arjar po ardi sar nang lang bukla nama kila sign seat contract 2017 ka deban long ar po ar ndai negador ka jing delay gi ban host covid ka kila ban ra ni te lengba kata try kalong ka blessing in disguise mo blessing in disguise kermen ba lengba kanika jing simres jong ki snag policy menta ke hirap gi khna ke hirap ki state ocean but nang ni gen chakmat ni pet ko mong mene ujing thung unum la ban uding so ne kuai ne usot nyam tra pitung menta pinum la ban khet la sa hen ra take 7 years suppose nem class nem kermen ba lagi myo khet menta mangi myo khet isar gi kun ni hen ra kermen gi te pateng gen ki khet kini obam kan kemal leng ba jong kata kapor ki oban leng ba ka jing sacrifice jong kini tu kapor ki leaders ne ki nong yalam ki minister ni okey yo nuso batiang mentak nga so ban berap sakawi ka program ka baka soka kala ale dekat baka besui na ka pojeng ba bandedor ka longban ki fund ye ka program ka ban lon ka talent identification program habro ka district pro jilla how arjar apuar sedang tak program lengba ka teknologi ka jing hikai ka program jengki Australian Olympians US Australian Olympians. Baka lembaga kata ka program ngila test mata hadu lai po hajar ngut ki kena ha baro ki district. Bat hajan hadu ba ngila lech ki block ru kumba lai po santli ki block kumpala deploy. Te nakata ka program ni so komen when itu ipi ba menta. Ni nakata ka nomor bakalong ka scientific talent identification program kapenmi ka super elite program hakaba kila ai ka recommendation ki ek sports kumbong ba suyam mane ki ek sports ki ba lani ba walam bala watai mane ki ek sports ki ba ka Meghalaya ka diben focus to besides football which is already a popular sport mo ki ong ka ba hakmade ka diben dei ka gymnastics namar ka tei ka sport ka ba culturally ngidi ki ba stonat ya karwa yatem ka tu ka sport ka don ka tu ka bentamo ka artistic gymnastics so ka hydro ketiga advantage hui tanggawi ki ong ba pidi men sedang ni ka sports na gerta ka ba nerusnem te mata ka nya kriki ka jing kren ka sokar ban build that infrastructure na makadon kam a dedicated gymnastic stadium ka ba ar ka weightlifting hadu ba u olympian ong ba ka Meghalaya kan jindalala ban produce yaki olympian haka weightlifting temta so komen when itu ipi bagi don hadu ndrimut ki na samla kentai sindang sanwut ki kentai bat way kuna sindang ki badan haka specialized program ki badan sharp train na ko ta weightlifting kila ongru ba contact sports almost all contact sports kalong advantage mar kam dan issue on height kawai kila komen kade haka swimming tegi olympian ki ong bai dak basai ki ong swimming ka kham namar ka height jong ki swimmers internationally namar kata ka program kadi nam ta ka mo ban produce a national international athlete ki ong ba la de jin baga ki phi ben concentrate haka diving tengah siam ba habang ile yakni ka talent identification program si kendong kecot ki ba per da poi haki sinong gibanan harut wa da ong kan ungut banang bejigi jan borok dan kan ungut banang ban dive bon ngut nang so let's say ngidang yang kena ka department kumno ba ka infrastructure ka diban dan hanta hajan ka diving facility tiki ong ka diving yes swimming tiki long ka challenge nomor ba
ki swimmers internationally ki new foot chaneng. So kini yes, it is good for fitness, for overall strength and conditioning. Kan realistically kila ai kata ka ayu kan. Te ki bon ki we sports kila identify kila submit ke government but changi ka priority list. But kermen ba nang ni smart ka government kanang fokus kita. To. Ba bantai kumnupat ka sarkar ka pala bantau ya kata ka ong ka economic value ni ka yo ka kot lingba sports lingba ka talent pat ka sap ka phong bagi khun samla ki jongi ki don kumnu ngilam create kata ka economic value fi ka wei kumbang ong mane kumbang yakran ngilai kran ni bro ka sports policy kala dai lupa ka wei ka jing ailat yo kam yo jam ma ki don ki jing save ki don ki jing yarap tangbangan itu ifi kumbalong mentai ong ifi ka ni ka policy ka ba ngilade approve ndre ka ba ka long bangin penbait na wei ka por don kam ka tu subu menta ki kena kumbaong i hami mane ilawan international layo medal ladi jingsha ladi banyo kam kata ladi ka wei lupa kum ki ki state pini ki bayo medal wele kai kam tam olympic ni marswan kila ka bakolo e gare kampulet mut ban ai ki SI lania undar kar badai mo tengi hang ni ru ngani tu ipi hadu menta ngi padon kita ki ai bro hari ngi don common streamline ni kata namar ngi dum klet mo idan UAE referee FIFA referee di kentai i kongri o idan apa police department ngani tu ifi ka ka bajai apa nang long sports minister nga kalong bai haban wan kerpat singa ban penkran po police department atau kapor namanya padon ke polisi ke biang temo ba i haban yo leave ten rida da i factory temo kandon ke jinge i haban shakol explanation henry kai ka ba i ong peniakran namban yo leave ma i kwa ban le kadon ka game ke badai sha po sabar jong state i hablet ban put ya ka ban lipet ya ta ban penyak ya ta ka game tikini gidi ki ai bro ki bangi ha ban perkhat ba nang ni syakmat yi kena shisha yi bai lai le ka fi ong football fi ong badminton fi ong boxing fi ong ka government ka ban phai khamat pat kumno ban ai kam ai jam hoj ka sport kota ka don ki yo kam ling ba sport kota R% bat ha ju ko por pat ki bobot ki kena jong inang ni ki bai le ka ngong bai le ka football fi ka football adi lupa khamat ki yo kam yo jam ko mai AG ka football team AG kari bakhlan ba po state jong kani ke AG office kani kan itu bakhlan ba namar ki bon ba player football la yo kam yo jam to khaina du mun chwa du menta tengi pat na state government hadu menta kampat don kono jing plilat plinti khamtam ya ki sport person ki bala represent ki bala wanra buram me ka state hadu menta kum kata kadang duna te kani ke de wei ke benta ke bang yaban pek ba ban ngin le bai kani khnang ba kanum kata yaban pek yo bro ki angel ka wei pat nga bang akwa ban ong nemo kalong ba pi ngi ngani tu fi bro kata ngilong shilong centric menta kala to kala pur kami kala game sini stai mo kala ye le kai henry sakawei pat ngidon kam ya ki hostel haman ki district headquarter fi la ngimut ban pelong jing le kai ngi pelong sepo jual ngi pelong struktural ngi pelong sepo nongstang hanglu ki kena kinsa ke jinglut ke dia ke state begini infrastruktur ni tu fingla le alu mental asna ke le tambah ke ni ke dia khmat ke bangar ngamut sa jingmut ngampat yo ong ngamut sa ong si amba fidan kam ban sina ki hostel na ka benta ki atlet bani le na fi ong dai ni cencar ba don ki jaga kumngin le chapo nongstang hanglu ki pensa circuit house ki pensa ki school kami hap teng ni tu fi ki don ki game ki bagai player ki ban yo ban concentrate ban relax ba bakin saya lek ka tri de kembiang ka jaga tiak jaga dam tumut minum expect bakin ye lek ai ba benrop dia kata dai masuk komen ba pi series kata ka point kelak ban ong mene ba namar ka national games menta ka tu sing udang ai presentation si amro perba play ki karago program tu sing ninjo kumba lightly na southly ki youth hostel em ke youth hostel de jong government of India ngong ya ka government hostel long ki pendon kamlang ya ka tu ban bu ha bro ki di main districts kan bu kum tura Shillong bat kata ada ke cingirap kata ko de ko bi jiram de ka de ka wi ka bat don kamba ka ba piong plus ha bi de ka tu ka jing don kam mo ki athletes dengan so komen itu ipi ba ka sarkar biang manakani ka cabinet kala approve nilai ada wala selamba lai budin ni but kadu harwai ka cabinet kala approve ban amend ni ka service rule jo ka state
Hakaba kila ai ka jan ka ju ka leave kadon kata ka special leave ka bagi central government employees ki yo for training. Tiga government Meghalaya ka kabinet manakani mensimpanai. Habunai mi kila pas la approve kata ba ki ni ki athletes ki badon ka kam sorkar. Mentang ibu lagi kena ki bangi don kam nam tak national game. Telah don sabak marane don sakli riat intrin kum mo. Ti la sya iki menta bikin sim ka special leave. Ti lembah ki assistant ki dia tip bakin yo ka special leave ndai teng nomor ki mo ngape ka shooting de teng ki kena jungi ki one baby and duty mare ban ya siap. Ti kam ya kan ki don kam training. Bahami la de bekren pang weightlifting, swimming, regidan sakwe pa ka disadvantage kata ka de po athletics. Mo jing mare race jing kawang sum you mention it. Belingi I bakadon kata ka jing duko kata ka bentah. To community thanu di player athletics bun sin ngakam fokus di contact sport. Te ngapik ka Meghalaya jungi ka kalak bania compete berkiwe. Kamtam gi athletics ngapik ba ki donne ka potential kamtam kini ki distance runner mah ki marathon runner ngipit ko musar bening lengkoi. We nuwa la participate ha ki international event kumju ha ka Commonwealth game. Tang tagi bun ha kini ki bala international kumi imei mi kumon ni cuma I wan na tege time mo karwat mah ki bun ki system na tengah pek kum ta mo menengi ha constraint kini ki kena jungi ki noi lek kai jungi ki ba ki don ka potential fokus nomor ka kami Meghalaya hi kalau ada lupa ka high altitude ndai ki jela ki dang dan ka mah ke low altitude kini kalau ada high altitude training ka acclimatation kata ka oxygen ka ba long natural training ngala ban ong ba ngala don lupa kata natural talent mo stang ban don kam ban yo kita skill technical skill isar idon ni MSOA president MSOA but ex minister i benang government kermen ba long ba jong kani ka preparation for national games haja ka bi kena jungi kin exposure training sigi we padigiri we jela kin wanra do di international coaches sang ni for all discipline kin yo but exposure haja ka bakin lech stay ban siu ke jinglot bobun kin wanra no ni state kata kin yo sibun ki training kumba kila ale namen tagi tu mene ba ikran mo tagi kata kala ban nyarap sibun hakabidi bagani ngamut shupun shine dia ba hakabidi baga athletics mata hakani ka program gidon ru we olympian boleh na ka athletics but na sukumen na kata ka super elite kata ka talent ID ki balami gidon sangut ki kena haka super elite ki bedai haka arngut gidon hak long langut gidon hak long jump we arngut pak gidon haka sprints dengan sukumen beni tu ifi ba lembaga ni ka program ngila create record hakaba way kuna Meghalaya na jala jungi lala ban mare under 11 seconds for the first time for Meghalaya mo ya ka bangim simla they under age ban gidon ka jkermen ka ba kraw yu namar udan ha ka specialized training ka barang ya nda ka super elite training dan ru sawi kena kantai ibadan ha ka long jump de mencem snam ilala ban break ki record jong Meghalaya ha ka youth junior senior Hakarta ka bakal isnam. Tiki kilo ki ba kindang pau sui mo. Te kandiat du ka bidi baga economy ko fi ong mo mane. Kani ka sports hasin baka play ka sports na imenta fi gini ki private entrepreneurs ki wanam. Ngam tip su kan Tylli ki futsal ki don ki jong ki mo ki na private ka yo kam jam na ka tu ka bi. Susu mata ngireng yelum jing tip ngatai ngam tip mo na kalang ka SSA ki don am ko ta ka jing khain ndrei ngatai la bun ba ki academy minta ki bahikai football mo te ki pai ba ki siu kan tu i aspa la spa tu ki ran ki tu ka te kita ki ki ba ki long ki indirect impact ki ba thau kam thau jam ha kata dengan melawan sports mo bawalam bok kindiat mo ki mat yu kita ki ba kham kongsan ki badan kam ban pendep nakaliang sarkar kum ke jing yu ki jong phi shwa ka national games nilai I bakal sedang berniat mo. Tinggi hub I bakal kencing sedang juga kan pendep kan. Bakal nom sateng. Nama sin bah hilak sedang lari hilak pendep. Tapi kemud kadang kata ke future nam tadi kena jom. Tinggi hub hi bakal main kanang kelas sedang
Akan pendam bagi yo ban khay to so dah jing job nai khna Tak ngan klipi ba bantai namar hadu kat nu kini kan national games kala ban wan rajing mentoy khamtam nagaling ka tourism ta kawai kam jong ka perthai but haka juga por ban pendunaru ya kita ka jing penjakhlia ya kamai mariang ba kumta ter nga kumbang ing pi kalau kawai ka diga jing mentoy kalong swa kawai ka state hibro kawai kum ka state jungi menta kala pawa ngim la ban len bri boro bri ba tourism le phila sutu anu kamban da mention ru sarai ki jingja ki baja man hakini ki shibana arbanai ladang pen ladang pen priang ya ta khubor galatip ka Meghalaya galatip ka Shillong mo tenrai kai ka ba nga i ka bai dei bat kani ka national game kan dei sha ka jingker khu ya ka state ka jongi namar ba kumbang i menta pi ki bru gilas dang ban ya keren ya ka khut ya suba ya ka jingwan kai ki bru na bar banum berat pathar ya ki plastik ya ki ni ki jingdi mo ki bakat ki ngano ki ong cool drinks kini kita ai hasurok bat ka wei pat ka banga i kalong ban nakaliang chong ka government kumbangi i menta ka shimkia do tata tourism department mo ngi ka don ka jing temu banang pen bha shu ki chaka ki baki brio ki smart ban lai te henry ka national game pat shibenta kan long ba nang ni shakhmat kumanga ongai phi ka manipur nadu khandai spa khandai hadin ka national game ka kiu baik ka sport ka khamya shu do menta ki sei ki olympian ki sei ki ba represent ya ka country na ka we ka por habro ki discipline ti ka state ka jongi ru kum gani ka jingpan khre mentangi su thu kam dei ka wasuk ka jingpan khre persangkat bala ngingai scam ba ki bro ki nya be ya renti henry ngoi phi hadin ka national game dei ka state jongi ka nang kiu ba tamba ka shong hangi ngi di bandon ya ka jingkit khre lang wadong tang sarkar ngoi phi darangi kumgi nong shong snong yem don ka jingkit khre lang kata nginum la banya chikmat namar beli ni tu ka jing la kai kan don ka jing rem ka jing job tamba ka expectation ka long very high na kinong shong snong bangi dei ban yo medal ti hang ni filabu ngila na ban yo palat ya ka shifutli ki medal ngan ni tu fi lada ki pajba ki don ringkat 12 men di badan kam mo filas tu ngila kai football tournament ki degi we ki play ka major role ban penjob ikatip ti hang ni le dalat kersan du pajba ngan ni tu fi baru ki disiplin ngatrai ngidon hope bangin yo medal ngam kata tingim la ban len tang bang ong fi ngim dei ban long kemen lupa la ne ban long overconfident ka bakong san yangi ka de bangin tracy tom nang ni kani ka dei ka we ka panel discussion ngan long kumba I mean see mi ki nong ila ka athletes kata ti kan ni tu fi ka dei ka we na so comment ka dei bu fi khot ya kani nakaliang jong ka donation nama beli kan itu fi ki bapai ya kani baro kinyo men sim kam tam ki konsam lajungi nomor ngilayo ban batai shibun iba jon kum president jong ka working president jong MSOE layo ban batai kat tu kan ni kai ka jing mentor but ngit scam ba ki kimi ki pa kin nang shimkhia but ka state jongi ngan itu fi kan kaladur kan ladar ka widai bat ka jing la ka sports ti shwa bang yo sngu ya ki kintin penwai bat ngan sedang na i ba walambok henry ko am kli we jing kli i ba kharshi medu men yang kran spang ki jing mentoy spang ka i ba ka sarkar klale kindiat halor ki jing pat nakaliang ka sarkar life for second jing nakaliang ka sarkar kadai ka kalong ba mla ban le lut ha ka juk por namar ka don ka mo ki priority sector jo ka government ki don mo mla le ni kata ka surok ka umbam di ka kot ka khia ka puli ka education so nre happening kita ki jing nga so komen ba menta ka allocation jong ka sports kalanang kiu mo te namar bangim de kum ka jela Maharashtra ka baki counterpart jong Maharashtra ki ongim don ka sarkar namang idon ki industry idon ki ni kitai telah dijen baka jela jongi ka don kita ki industry ka mun ngi asjan ngi numda kmilinti thana ka sarkar nre ba ka duna ka mo ki ayute kata ka challenge ka sarkar kumnu ban allocate ya ka budget ya kum ba kalong menta kalong 1% ka apoi sha 1% ka budget allocation ideally ngi kwa 5% sibu mo tendai kata kala long ka ba he than long ka jing mudur kai te ndai to ngi hab ya balance lang mo ngi hab ya balance lang namar ngi gidon ki jelaru ki brang shadien ndai ki mi ki khana ki long committed ki tristom ki wara ikanam mo te ngaso ba
ngam artatien but sawi nga so ba kani ka thong ka ba u prime minister jungi bu mo Narendra Modi bu ka thong ban bit e gani ka 2036 te ngam artatien ba ka ri India barok hi kan penki ka sports kumbakalo mata ka ki ka sports ha ka ri India barok ha ki jela ba fer te nga so ba ka challenge ya ka government kalau kumlu ban nang kersiani ka ni kam de ban kot arnyo kadang arnyo and beyond you know Nangai bitang. ho mar ngimla kan bandan ka situation ka ba ngi ki action lai tre stom chu arfra fiong em ngim tre su te ya katakan mong ka ba Tutangan batang jo sengu ya ki kintin penwai ni kita ki closing comments han sedang sha nei ba walam bok. Te na kaliang ka jonga long isu ho be nang nes khamat mo ko mangi laikan ni raya thir no manne ba in should expect be na kini kinong ira kairu ba na ki si action ba ha ju ka poru ba bar khoi ki khna ki badan jingmut jina ka kin hab da don shisha kata ka dedication jo ki mo kata ka jing daga mon ladi ba kinong baslur ba kin na yaitur ba jing sha ka jongki ba kini kinong kita ki ba nang yalam susu sakmat bat ni ho balara ni plan kam hok ya ki ke ba ni yo komot ni nang yo susu Ni hope ni don break ta ka jing kermen. Ba Dan itu. walam bok ni. Ba hame. Kai bakal ban on ngeliang junga ba to all the kamtami working president but ya ki lawmakers policy makers ya government berkoi especially ye berpenkre national game arjar panyo to all the discipline sport discipline put athlete as top and first priority kenang begila ban ai ka good performance nai distract ki nai discriminate ki put them at the first priority Athlete first. the coaches the second technical come the third fourth agi sport administrator and the rest ladangim bu igi athlete at the top and first priority iga ibadengi promote te tangkata ngasu kickbox kirwiang ya ka Meghalaya state olympic ocean ya ka government hibar kawai ya ki nong susnong bar kawai ngai wer ban ya ki bekini tre lam naduk ki church elder community leaders ki pa coaches baro kenang bikin ai mesim ki atlet jungi ka nu disiplin ka jing tre system ka jing poi jung ki ka thong kenang bigila ban yo khet yo so arjar apnyo nu minta ka national game ka jing yo medal jung ki put all the efforts level best ya kata ka jing job jing rem ka dan bi te jing tre system jung ki ka tai ka ban kenang bigila ban bu ya kami Meghalaya ha ka global map lang ba ka jing tre system jung ki athletes markom i minta lang ba ka jing don merikom baro ko pertai ketip No. i ka manipur kermen ba lang ba ka jing tre system ki athlete jung ki ba kin put kin bu ya kami Meghalaya in the global map tang kata ku disebut Lai. Ba bantai. Kumbangila ikran syakmat ni matrai ka ba kongsan bat ka badai ka longba ngihaban ai buram ya ka government ka ba la shimkhia shisha na banta ka ni ka live kundai national game bat kumju ka ba kongsan ka longba ni nakaliang jongi badan ne ngisu kwa taman ong ba ya bro ki nong ila kai khamtam ya ki coach ki nong ila kai bakin hab ya trishitam ki haban perkhat namar kani kadi ka buram ka bawan sisin oifi ka national game khnang ba kan long shisha kata ka jingmen toy na banta ka lawai jong ki khon samla jongi hanri tang ka wei ka badon kam ka dei ka jing trishitam ba ka discipline ka ba kongsan na ngani fi ka discipline nama ka discipline ka lairap lupa 4% yu khna ban yo ban poi sha ka thong ladangim don discipline ladangim kongu ladangim trishitam mot kan long la ne ilut ke iki baro hanri kumbangai i mentah ngau kum mengala keren mana ka jing ang note shisha na kabentakan national game kala long Hato kata na bentaki nong elak kajungi ti henry tangkawai ki badai hok ban sajit menta kadang ya mo ka trial kadang ya ki don ki bla train don ki badang ya ti umdai ban du mensim treshitom ki ba sajit ki ban da treshitom bahan nama beli ngong ping idon kam ka medal kata umdai tang ban host idon kam medal ti henry kabanga kwa ban ong ni kamtam ye baro ki association pet ya ki kena shisha ki watbet ba hakani ka kam sports ngi tu pi umdai bandrung politics ke ban haben jit tu du si para tu du man tu du bayeng tu ngim kwa am tanga keren ni nomor ka ni tu pi ka sports support kari India bro ka wei
kumba fi mentang syukran ni ka football nganum kran ni cricket ka balaki ngai ka football balai ka long kum ni mentah kadai nak ada badan politics te ha sports nga kwa ba num dan politics ngidai ban ya trailang ngidai ban ya ajimut lang ngidai ban ya kitbok kitruang lang bat ngidai ban ya aimet sim lang dai ban yele politics na ngile politics ni tu fi kan long jing le ran au arajar punyo andrei tanggawai kum mengajukan ni ba John da don kono sungubha one ini kran ini ya ajing mut lang namar beli ngon TV baro andre pungut ki MLA ki diban ya I mean sim lagi jongki kena ki bumi na jar kat degi don na po kasinong ga jongki lagi don ru ndai tambalong ni ban I mean sim lang khamtam shago government but ngida kitbok kirwiang shabaro ki nong ilakai but shago government ba ai baka national game arjar arpunyo kan longko ka jingkerman baka jingjob na benta ka state ubi ki jongi ngala di ban penkelano ka topik ngala di ban bu no hakakam sports kam di ban rung politics tak kasih to ka message sunga te kalong ya ki paiba jong jala ka national games ngin kermau ka de ka prestige mo ka de ka burom jong jala habang ila ban host ki kamdai ka bangim la ngila host kum lo ong pa pan tidor mena successfully dam jisgi minister joka arnachal wong ani ngam atlet iko to ka north east game kalong very mo ka north east games ka bangilong mo ka north east olympic games ka bangilong ha or puar te kadi ka burom shisha hadu bakido ong ba ka hamla ka tu ni ka national games sa goa bra gujarat abahag ni hapo uttarakhand so anyways kamut ngila pan bangila ban host si kum kiti tournament ki bahe ka baar kalong kumbagia ong kiwei kani ketika lat ka sarkar kala de penbena lada fiwara medal ha ka national game hiok kam direct so win a medal and you get a job in the national games kata ketika bala penbena ka government ka bala ka long ba ngakwa ban kentu yeki mo kemi kpa bakin ailat iki kon penslur iki kon jopi bakin tur skamat nama nagaliang sarkar nagaliang ke ASEAN ya persangkat bala ban penbiang ya kijing don kam dai wala dang imla ban penbiang dut ngila ile kat bala te kentu kerpat iki me ki kpa bakin ya wan chakmat ban kersian lang ya kejela ha ka ba ya ya kan digelenti bahkan kadai tangka buram juga jela ka ba wan hakamat ha kan ikam to ka jing penya ya kalimpung yele kai national games ka balai phukhandai house nem hajar punyo kamdei than tang nakabenta ki jing yele kai sport ka deiru shaphang ka jing pinkala ya ka yo ka kot jong ka Meghalaya na ka jing kentiu ya ki jing tai beper hadu ka jing kring ya ki nong wan jingo kai perthai bat ban kentiu ya ka kamai ka kaji ka banne basa kalumpung yele kai national games ka ba lai phukhandai house nem hajar punyo kala banwanra ya ka jing kala ka bakrau lada ka Meghalaya ka shim ya ka ni ka kabu kala ban thau ya ka rinsan na ka benta ka yo ka kot ka ban ne slam bat ka ban buru ya umau nongrim na ka benta ki kamele sport da ka jingthmu ban pinkup boru ya ki pateng ki ban sawan sa shisin pat nga ai khuble ya ki riu shemphang bakinong shimbenta ki jongi meta ka episode iba John F Kharshing iba bantai dor lingdo iba hamishan ya suyam bat iba walambok lingdo ban nga ai khuble ya phi kinong pe ki jongi sa shisin pat haruni kendu ka episode khuble shibon